Man la ki bor pulit jong ka Ri Bhoi ki la maham tyngeh ki samla kiba jum lyngngoh ban pynlong jaka lehkai ha surok bah National Highway 6 khamtam ha ka sngi U Blei. Da ki spah ngut ki nongñiah thuk thuk mynta ka sngi ki la hiar biang sha ka thaiñ Umsning Bypass ryngkat ki kali saw shaka ban ïaleh stone bad khlaw haduh ba kawei ka kali Maruti Ignis ka la kylla haduh ar ne lai khongpong hapdeng surok bad arngut ki samla ki la mynsaw ha katei ka jingjia. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum, kane ka jingjia ka la jia mynta ka janmiet sngi U Blei ha ka por kumba saw shiteng baje eiei ha ka shnong Umkaliar ha ka thaiñ Umsning Bypass ha kaba saw ngut ki samla kiba dang ha ka rta ba 18, 20 snem eiei ki la wan da katei ka kali Maruti Ignis kaba don ïa u number ML 05 W 7020. Hynrei namar ka jingpynher stet u nongñiah katei ka kali u la leit ban tynrah beit ïa u divider jong u surok bah National Highway haduh ba katei ka kali kaba ki shong ka la kylla ar ne lai khongpong hapdeng surok haduh ba u nongñiah lem bad uwei pat ki la mynsaw jur katba arngut kiba shong lang ha katei ka kali ki la phet krad na katei ka jaka. Na ka liang ki bor pulit ka Umsning Police Station lem bad ka ambulance jong ka 108 ki la poi mar mar ha katei ka jaka ban pynkit ïa kiba la mynsaw sha Umsning CHC ban ïoh ïa ka jingsumar bad ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat. Lah ruh ban kdew hangne ba ki pulit ka Ri Bhoi ki la ju pynlong ka jingtalasi bad ai jingsneng ruh ïa kitei ki samla kiba jum lyngngoh ban leh ïa katei ka kam, hynrei i kumba kim patiaw satia ïa ka jingsneng jingkhraw bad ka jingmaham jong ki pulit bad ka la donkam ba ki bor pulit kin leh da kaba tyngeh ban lait na kano kano ka jingjia ba sngewsih khamtam ki paidbah kiba leit ba wan ha shilynter jong utei u surok. Kane ka jinghiar jong ki kynhun ñiah thuk thuk man ka sngi U Blei khamtam ban ïaleh stone ha surok bah National Highway ha ka sngi U Blei ka la wanrah shisha ka jingbitar ha kajuh ka por namar ka jingshit khlieh ka rukom ñiah khlaw kaba pyntieng pynsyier ïa kiba bun ki nongleit nongwan khamtam ki kynthei khynnah. Ka Ri Bhoi District ka dei kawei ruh ki district kaba jur bha ka jingaksident kali kaba la wanrah ruh shibun ki jingjia ba sngewsih bad ka jingduh noh ki mynsiem briew, hynrei i kumba kitei ki samla kim kheiñ snep ïa ki pulit ïa ka jingim lade bad khlem da pyrkhat ruh ïa ka jingim jong kiwei bad ka la dei ka por ba ki pulit ki dei ban leh da ka kam bad da kaba tyngeh pyrshah ïa ki samla kiba ju pynlong jaka lehkai ha surok bah man la ka sngi U Blei ban ym buh ïa ki paidbah ka leit ka wan hapdeng ka jingsyier. Ada pun. Ya, ya, ya.